We will not go for any load shedding. U Myntri ka tnat Bording, u A T Mondal, u la ong ba ki kam maramot ïa ka jingkieng Umiam yn lah ban pyndep ha shuwa ban kut u bnai Jylliew. Ka jingpyrkhing ïa ka jingkit ba khia haduh ka 30 tarik u Jylliew kan long tang 4 metric ton, bad ïa ki kali kiba khia haduh 12 metric ton. Yn shah ban ïaid lyngba kane ka jingkieng hadien ka 30 tarik u Jylliew, khnang ban pynthikna ïa ka jingneh slem bad jingshngaiñ jong kane ka jingkieng. See, a tentative time we told earlier that it may go till June. So we are expecting to complete by the month of June. But almost If unforeseen some problem comes, then I can say it is too early to say that it will go beyond June. We'll be reviewing it soon also. Ka Jaiñtia